ban poi kat haduh ka level jong u Lionel Messi. Kata ka bym lah ban long, ong u Lamine Yamal. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. U Lamine Yamal uba long u rangïalehkai uba dang 17 snem jong ka ri Spain bad kumjuh ruh jong ka klub Barcelona. U Lamine Yamal u la kylla long mynta u rangïalehkai uba tbit bha ha kine ki por kiba mynta. U Lamine Yamal u la kylla long u rangïalehkai uba paw bha ha kine ki sngi kiba mynta naduh ka Euro jong mynta u snem, ha kaba u la lah ban ïalam ïa ka ri jong u kata ka Spain ba kan ïoh rah ïa ka Euro Cup jong mynta u snem 2024. Wat la u la paw bha ha kine ki sngi kiba mynta, hynrei u Lamine Yamal u la pynpaw pat ïa ka jinglong sngewrit jong u lyngba ki jingkren ki jong u. Namar don ki briew kiba la ïa compete lane ïa compare ïa u Lamine Yamal bad u Lionel Messi, ha kaba ki la ong ba u Lamine Yamal un sa kylla long u rangïalehkai uba kham tbit ban ïa u Lionel Messi ha ka jingim lehkai jong u ha ka pateng kaban sa wan. Hynrei u Lamine Yamal pat u la pynpaw ïa ka jinglong sngewrit jong u da kaba u la jubab ïa kine kiba la compare ïa u bad u Lionel Messi da ki kyntien kiba sngewtynnat bha haduh katta katta. Ha kaba u Lamine Yamal u la jubab kumne: Nga sngewtynnat bha ba ki ïa compare ïa nga bad ki rangïalehkai kiba kynsai ha ka history jong ka football. Nga pat nga kwah ban long kumba nga long mynta. Hynrei ban poi kat haduh ka level jong u Lionel Messi, kata ka bym lah ban long, pynkut u Lamine Yamal. Kine ki kyntien kiba u Lamine Yamal u la jubab ki pynpaw ba u long u rangïalehkai uba nang ban sngewrit bad uba nang ban burom ïa kiwei pat ki player kiba kham hashwa bad kiba kham halor ban ïa u. Bad u sngewthuh ban ïa compare bad u Lionel Messi, kata ka bym lah ban long ïa u. Namar ba u Lionel Messi u long u rangïalehkai uba kynsai bha ha kane ka juk kaba mynta. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.